Nga ai kublai ya pi baro ki basngap ya kani ka program morning mana ha kani ka por. Ka jing pusan na ka ktin ublai ka long yai ap ka por jong pi kan sapoi. Tongan pule na ka sitiu apostol Paul si ki kalatia ka lanong ka basau ka khot ka basau. Henry ya bala jia ka ya ka babiang. Ublai ula pa ila ukun ya bala ka na ka briu ya bala ka po ka hukum. Hadin bo Adam bat ka im kila le pop baru setan ula sensya don bor ha ka pertai ka pop ke jingbaman baru setan kila sensya don bor bat la penjot yau kun benriu kani ka ya da ki hajar hajasnem penban ublai habau la yo I ba ka pertai ka lajat ka por jau ublai ban pa u Jisu ka pat boy bat onda ha ka ta ka por ka bade biang ublai la pa u Jisu ban wan sya ka pertai ban kaya u yap ha gading pna baru bon mi pat na gajing tep ban long kalat jing pen im ya ka pertai ha ka Bible la yutu bagi kun Israel ki dan ha po Egypt south pa lai posnem but hadin jo gajing yap ka jong u Joseph ki kun Israel ki la sya le don bor ha kis im paro ki ba lahir pateng uwei us im paro hadin uwei pat kila lenyar bat kila syak long brau kila syak le bom day bat kila syak ban beny hadu kata-kata dagi spa snem sau spa snem duna ki kun Israel ki don preng kejing syak ban beny kila ap kila lenyar kila kemi lenti kejing pelaj na ublai ban ha kita ki sau spa snem duna I ko bagadon kejing sngap jar bat kam doni ke jubab yaki ban ha ka yang ka badiang hun ublai ula pa yo Moses ula khot yo Moses ban pelat yaki hun Israel na Egypt bat kata ka lajia Moses ula wan ban pelat lu yaki hun Israel na Egypt ha ka gospel ka jong uyo anis nong pesan kat khot ka pesan ter ka yetu syapang wei ubri ubapang lai po prasnem udan ha ka jingpang ka ba u ap ya ka jingpan khia Henry kata ke jing ap hau kala slem palat lai po prasnem ban kit ke jing pang ha ka met ban ap kemilenti ke jing pen khia kamlong ke jing ap ka ba suk ka dei ke jing ap ka bala slem palang ban ha ka por ka ba dei biang uji su uwan sha uni ubriu ubadan ha ka pung Bethesda uji su wan ban kren yu bat ban penkhia ya u nangta haga gospel ga jau Matius nong ga bakhandai kan khot ga ba arpo la ya thu shapang ka kanthei ga ba pang mi snam khat arstem kala ap ye ga jing penkhia haga met jongka khat arstem Henry haga por ga ba de biang kala ya shem yu Jisu bat onda ha ba kala shem yu kala yo ye ga jing penkhia haga gospel ga jo Lukas nong ga khat lai ga khot chpo du khat nyau le thu spang ga wei ga briu ga badan u men sim jing krau khat prasnem la kdor ring kdung ga sengkai jongka ka met jongka Henry haga por ga bade biang u Jisu la wan shaka ba wala pen khia ya ka tingi yo I bakini ki briu haga ktin ga jo blai haga Bible la yathu ba ga por jongki kita nak kejong ka por kaba kimat ye kejing pelat kimat ye kejing penkhia bar kimat ye kejing wan jingo jau play lesi ya kejing im jong piro pidon kanunu kejing shem ha kejing im la bandai kejing pang ka pikit ha kamet de stem de postem kala bandai kejing haying hasem kala bandai ki khun ki kti bakim kalasyo kala bandai ka kam ka jam ka yo ka kot lani kanu nu kejing shem ha kejing im ka pila ap kemi lenti de snem bar ki postem lanu ngan laj na kani lanu ngan yo khia lanu ngan yo jing pelaj lanu kejing pen im kan wan ngong ye pi tu yai ap ka por jong pi kan sapoi lada pi yai sha pi yai ne pi ngai pi yai duai ho blai ka por jong pi kan sapoi ka Bible ka yetu u Abraham u yo ya ka jingkular na ublai ba unsa yo khun jaga jingkular haga karta ka man nyau posan uyo ya kani ka kular
Henry Dawla da Prapos Nemru Kamshemjia Praposan Ruem Kandai Po Ruem Kandai Posan Ruem Hadin Shis Pa Snem Kakarta Kabaulapoi Usa Yo Isak Arposan Snem Abraham Up Yai Up Yakakula Rublay Bad Hakaya Kabade Biang Play Lawan Jingo Abraham Ula Yo Isak Kahana kahaban Up Diki Snem Bakan Laban Pun Kun Bad Banka Hakaya Kabade Biang Play Wan Jingo Ukan Mau Yaka Kalaban Pun Kun Kakayo Samuel Bad Hadin Kalakase Ki Kun Cendrang Ki Kun Kantay Hadin Yo Samuel Tin nakataka daw ngiyo ba ublay hakapor jong kabade biang hakaya kabade biang ula aban jubab igajing duway jong pi unle ika bapi angnot but penhun igajing kwa ka donot igajing kmilinti jong pi hakaya ka jong ublay nakataka daw tu yai ap kapor jong pi kan sopoy kapertay kala ap igajing pelat yaw nong penim deki hajar snem hakaya bade biang ublay pa yu nong penim Jisu Ki khut Israel ki ap ya gajing pelat ublay saus pas nem duna hadin gajing yap jau Joseph bat hakapor bade biang ublay upha ya Moses pan pelat yaki tekini kidai ki jingjia ke bang yu ha ka Bible ba kapor jong way pa way kaya jong way pa way kaya jau play gajing im jong priu kapor jau play gajing im jau priu kadan la gajong bat kumta ngidon kam banyai sya banyai ap banyai ne banyai duai banyai kermen bat kumta kata kapor kan sapoi hakaba ublay jubahap ye gajing duai bat penhun ye gajing kwa ka donot bat gajing khamilin ti jongi pen urlong to ai ba ublay ru nakabanta gajing im jong pi unle ye kata to yai ap kapor jong pi kan sapoi ublay kerku ngan duai kan kapor ablay bo kpa jong iba habaneng ngawan na kamat jomi haga kerteng ka jong Jisu ban Nazaret ukun jomi ban duai nagabanta kibriu jomi kibios ngau yakani ka jinges lok hakani kapor kibadan hapring ka jingling kidan hapring ka jing du mensim ber ka jing no mensim don hapring jong ki kit sai ka jing pang don na preng jongki kikit sai ki jing don na preng jongki ka ying ka sem jongki ka don na preng ki jing bom sok par ki jing ale bar ki ap ye ki jing sok Henry try hadu menta kimpat yo don na preng jongki ki don ki jing ale ha ki jing im ki jing shate shakhum ka pop usaitan ki ban ye ki jing im bar ka ying ka sem jongki ki ap ye ki jing palat ki lenyar ki kaang bat miet bat sngi Henry try kam shem la je try ngatip ba kita ki bangai hame nombor ran bukho ba try ki bashani hame kinyo ya ki jing kam ba bha jo me ha ki jing im jong ki try to isn ban wan jingo isn ban ngap ban sha skor ki jing tuai jong ki ban khia palat ban im ban tmai pat ya ki ko try to ai kan long ki ha karte Jisu ngat wai ngapan ki ne baro amen doble un ker khoi pi